UCEM ka KHEDC bah penyat sing CEM hakalai tarik rempang arhajar arpusan ulawan tap kerteng yaladi na kaseng National People's Party NPP bane khonye ke election MDC sha KHEDC na kaseng National People's Party na nong thamai constituency hakane kasengi tap kerteng ha ISBT maulai shulong lawan senran lang yo ba penyat deki CEM bat MDC na Mizoram Karbi Anglong Tripura Bodo bat Nagaro Autonomous District Council Habakran Shakilat Pathai Kubor Hadin Baradep Tap Kerteng. Uba penyat sing CEM ula ong ba kajingwan senran lang ki CEM na Mizoram, Karbi Anglong, Tripura, bat Garo Autonomous District Council kakhia jingmut bat hadu kata-kata kenang banwan ra yaka Hispa Arposan Constituency Amendment ta Parliament bat kane ka amendment kalong ban penklan yaka kernit ban riu na kabanta kathan shathe lamingi shushu uba penyaj ula kentu ki MDC ki ban sajab hakani ki election MDC bamanta bakinombu eka parti rani ka seng hakmat henrei kinbu yaki padba hakmat Buntli kimat hakabede bakane ka general election Shaka District Council jongka Khasiel Autonomous District Council kabanlong haka arhoi tarik jong ni rempang te kabaningkong shwa nga shwa ban pensngau kumne kum unong ilam jongka Confederation of Northeast Council ba mikmat na kamenta shipotuli ki Autonomous Council hapo shatay thain lamingi Northeast nasoban ong ba ay kublay kerpang namta ki nong ilam jong kini ki Autonomous Council bapher ki baydon lang ru menta kasingi i ba basumatri de napo ide deputy CM jongka Bodolan Territorial Council Pak Rakesh belong i chairman jongka HPC jongka Garo Hills Autonomous District Council nangta i Rakesh i Abhijit Kru belong i EM jongka Karbi Anglong Autonomous Council tenangta i Chakma Lakan de i member jongka Chakma District Council na Mizoram Badru idan saiway ru napo Tripura District Council Territorial Council bayadan lang kani kajing wan jongki ban senran yangi mentakasngi ka dan jimut bat ka kia jimut hadu kata-kata balai namar lingba kani ka kenhun ka ba nilai kendu nakapor syakapor mentala jan arsnem duna kathong hi kajongi baro jongki Autonomous Council hapo Northeast kathong na jongi kalong barakumno banla banpen urlong ya kajing wanra ya ka 125th Constitutional Amendment ha Parliament balay nga ong kumta namakani ka 125th Constitutional Amendment kalong kabadan kam hadu kata-kata namta kibabun ki Autonomous Council hapo Northeast kajing tumu banwanra ekani ringkat kijing ajing mut kijongi baro spotli ka Autonomous Council kalong banang penklan syusyu ekani ka amendment om banang pentelon banang penklan syusyu te ha kajing ya lenti kajongi ni snow ba ngila persyangkat bala ni ki asnam duna but snow tenat banong banyathu bawat i honorable CM jongka Bodolan Territorial Council Honorable CM jongka Karbi Anglong Autonomous Council i Maharaja Pradyut jongka Tripura Territorial Council kidan hadelhi ban penbet kerpang nakamenta ban buddin ya kani ka kam jongka 125th Constitutional Amendment kum makalong kajingi kendu kajongi dangshen mentala kumba arbanai tam hadelhi bat menteri kampo yen Union Minister jongka Home Amit Shah bala ai kajing kular bayakan ni ka amendment jongka 6 schedule nla manwanra na mentah kini ka dorban mang tingka jongka sarkar India te lada la banwanra ya kani hakani kenti menta kan long kajing mentoi ka bakrau kan long kajing job ka bakrau namta kipai ba khamtam jongi hapo mekhalia bat jong babun ki state badani ka 6 schedule te nama jong kani ka 6 schedule amendment lawan ra bun teli ki kendon ki banang penklan syu namta ka jungi ki ba kentup habide kajing habide ba kanika kendo ka siap ba nang aibor syu ingi nang ta habide bat ka sinsyal khadar nadu ki it ki hima du ki shnong ki tha bat ka balai nakamenta kajing mentoi ka bakrau bangila banyo na ka sarkar India
ling baka jingmang pisa tingka ling baka taka artikel arspa rapo kaba de ka jongka finance commission de kani dikimat ki bakongsan bat kaba bakhadu pat kamat ka bakongsan ka bangikum ka khasil Sandrapras District Council ringkat bai ba PNCM ringkat bai ba Tito Starwell Khan ke bangila ebut tian la slam ba ngi bu ka jingkerpat ka sarkar India ka jingkentu bah kani ka amendment kan don ru ya kani ka jingpenyar ya ka tribal areas kumbalong haduk menta hakani ka six schedule ka bangidon ni menta kamut hapo khasi jantia kidon ki municipal area normal municipal area tengi hakani ka amendment ni ong baro kinamdon municipal area shu kin hablut haka six schedule area kani kan dei ka we ka jingjok ka jongi ka ba namdon shu ban yo ban su khle hangno ru te kata di ka jingmentoi jongi yangi kumki council hapo Meghalaya but hapo North East la ban mentoi hakil yang bapher kat kum ka jingdon kam jongki district council leni autonomous council territorial council hakajaka jongki kata di number 1 ka baningkong ka ba arpat kum candidate jongka Khanrio nong thmai constituency but kum sitting MDC jong Saram Kham but caretaker CM pementa ngasuban ong badang dangdon sakat tu kat ni ki kam ki ba ngide ben penbai hapo district council kajongi te hoi langi phai ka kam thau an ki ba pun ngila persyang kat bala hai ni por ba lengkot hai kan ka term kajongi hakini ki henrius nam ngila persyang kat bala benwara an nama balai nama ba ka bor jong ka six schedule ka ong ba the power of the district council and regional council to make laws haka paragraph ka balai paragraph number 3 clearly says that the power of the district council and regional council to make laws mula ai boringi ban ni ki MDC ban shinaan ki ai kita ki an ki subject ki per tu te khendiat naskwa ban pentip ye ki pai ba lingba kalat pathai kubor ba kani ka jing persyang da jongi hakani ka term menta hakini ki san rus nam kla long sha ka jing kerku ye ki pai ba no shishnong da phai ya ka khndo ka siam ngila yo e ka lan ak arhaja arpuwe lan ak nangta ngilayo ru ya ka amendment jong ka ilaka administration act 2023 ka ba itu ya ka jingtrei kam jong ki seng samla hakishnong itu ya ka jingtrei kam jong ki seng kenthei seng longkume hakishnong but ban itu ru ya ki rang ba dong haman kishnong but ya ka jingtrei kam ka pura jong ka dorbar shnong balai ngi angnut bha ban penlong an ya ka ne ka daw hi ka long plai ki jing sniu ki babun ki la ban rung kila benrung hakishnong menta ke imlang kasalang bingi phai ki jingdi basniu ki bala benrung ngi sotu tang na ka bor sarkar nimla ben wengi kini jing e but kani ka jing ai bor ka jungi kum ka district council ki seng samla seng long kumi seng kenthei hapo kishnong ba per ikirang ba dong kan long ka kti kamon ka kti ka diang ya ka sarkar ban ya khun ya kanunu ka jing sniu ha ka imlang kasalang kata jing ele hi ngi hab bi hi benele election kawan kalej election ngi job ngiram ritang kawai kamensiam syakri pai ba kam namdu nanga wat ngam long ai ru kat ka bangala la ibor ngan syakri kata ka badon kam nadu por covid ngalong tang MDC habadon kam ki pai ba kat tu jing e ngip tenrong lang ngi benrap lang kat ka bangila ai ban yarap ki pai ba te ban ong e tang nakadaw jong ka election ka jingram pidu na mensiam syakri kita takim dei ki nong syakri pai ba nak tinggi be kun kontenda ju pi ibu kam opini kun pasal kumbalong sisian balami hi ke candidate ban mi khmat ban yakun election ni shimbe ba baro hi ki deki nong yakun ki ba khmat namar la dakim dei hi ki ba la snobiang kenemi mo kenem file nomination te kata ka we badanru ki kum iba esron marwen da buram ngasu kemen ngakendit abang ai gitu ka media report untuk bat ngelafun ba idan lang mentah niru ba sron ngasu tenat ba I withdraw ya lade wat ila penbena bane kun halor ki nongrim ba in kersyan ngi dei halor kita ki an ba ki jingtrei ki bangila persyan bentrei pi kum kani kamen sim rang ba jenjar ban yo te teng da pla trei ka ba trei ru bon sin dang yo hi ban kan tho ban kan no
Te ho jinglong brio le sengaru ngamla ban biang bun jing duna henry ngi persyang pat benang pen bahaya ka kam ta de ka bengidon. Ini tinggal Charles juga Charles juga. Ano? Iba Charles penduk yo kertong ke Kongres. Charles penduk. Ho officially ngampar I bakan long kumta let's say national debt yo don jing kersyan ngimtip te compare la da kersyan menuru collection ki don hok ban kersyan te henry ngi hap tristom paket na la de ban shuong ban shu job sup ndai ban shu expect na ne ban community kata ngi hap tristom. Bapaknya itu lah. Da jingdon kini ki kandidat ki babiang ba ki pai ba ki shania ngim artatien ba ya ka executive committee ngin yalam yang hida ka isi jogi but ya ki we party ru takadang shu kentu wat nam ya kentho than nam pin hab yatrai bat ngi pin hab yatrai bat ngi da ki di independent da di VVP no sampai dalak pa yang tin nama mendan party mendan balak te ngi pediang subha lupa hidup bentar tu ba kwa ban wan trai jing mentoy jong kipai ba mendai ben ya trai nam ta ban pen snew lane ban snew dur pat ya kari jungi Tapi fintech anda kita obin lang lagi dan ki parti ki babu kendal depan. katanya saya pe dala new vote ar sautorik